Working President Jaka Kun Nyotrep National Awakening Movement about Thomas Pasa Negasngi habakren bikinong tok kubor ulaong bakatanat Secretariat Administrative Department Nazarat kadai kejaka tungkam jong kihe kihany. Habakren bikinong tok kubor bat Thomas ulaitu bakaseng kalapan daka RTI habai day bat kinong tray belasngi ke batray ha kani katanan bat kajubab kabakiyo kapau bakadon ke air ke ai shalendet. Kajubab kamsyai bat katanat kam samla ai ya ki kerteng jong kinong tray Henry kalashuai tangi kinambar jong kinong tray. Shushu ulaong bakasengkan sapa dak shiti syaki bahalor ban ay kejubab kabadai bat kabashay halor ka RTI kabakipan katkum ka section 19 bracket iway RTI Act. Beladap bulan Julai ba ngin sedang bat pengkut ya kani karukam tungkam tungjam hagi department beper beladon hang nepo ka stik jong ba dia kani ngila sedang nepo ka department SAD Nazaret bat pengkut ya kini ki kendrum kendram ya kini ke jing tungkam tang da kilong hai lena ki kon ki kiti kilok ki perlok jong ki officer ngila sedang banwa da ka RTI bat nadu bulan Julai ngila pam ya ka RTI nang sina po ka SAD department bat haka juba ko benungkong ngingi pan ngiyong ay yang ngi katup kerteng dan kata ka list jong kinong tray daily wages ki batray hapo ka department ka jong pi nakaliang jong PIO jong ka SADN ki juba yang ngi kiong ba ngimdon kita kinong tray temporary Henry ngidon tang ki daily wages worker kaba contradict daladi lagi ki temporary ki daily wages worker te ki claim a yang ni kene ka juba bat hadin pada ngi file sya ka first appellate authority kat kum ka jing aibor jong ka section 9 subsection 1 jong ka RTI Act argalsan bat ngi syam ba wat nak liang jong appellate authority ru kadang jing persyang ban buri hakasin ka balai pada ngi so baya kini kispangut kinong tray ki batre po ka SADN la siu tulok da ka pisau pa ba nakataka daw nakaliang ka jungi ngiyong ka kalenti ka baday ba ngin kalibay naka SAD accounts lamba ka RTI bayano pila siu tulok man la ubanay month wise nadu usnam arajar arkulay ter nang bangtip bakani ka pisau pa ba kalisano bangin yoru ya kata Hup keteng jong kita ki minimum wages worker betere hapoka SAD Nazaret but ngiyoi ba nakaliang ka SAD accounts kapakalay ka RTI ka jungi saka SAD Nazaret na kapan dia katakan list kabalong kamula manda maka tulap la siu ka accounts tekumnu kata ka accounts kan pan dia kata ka tup kerteng kabak accounts siu da ka Nazaret pada hadin gani pada nakaliang Nazaret hadin ngajing persyang ban buri hak babun gi camp ka ai ya kawe ka list saka accounts kata accounts pada ka forward sengi ka ba khamso pula mentap da kalong ba hoi ki kham ong shu ba ngimla pan ai kerteng kila ai yang pada tang da kin number manai nuksa ki ong ba o April arajar arkulai la siu tulop saki sispa lai po kundai ngut ki daily wages worker ka ba poisa ka silak kasan lak lai pu new hajar lai spa sao ho bater ter kini kiman haduk na sa kubal ajar pusan ka bo sa khandai lang nrupulai hajar kras pa lai ho ngine sim pe ngani ka jubab kaniru ka bakala namar ba ki claim la ban aya ka kerteng yano pisio ki ai tangi number kini ganong pi ho ar September ajar pusan ki ok spa at po ingut kita kimi mano badai ki persyang ban buri ki persyang baik ban buri apo ka department ban kumba kadon ka information ki bangiyo ki babon ha kini hang ni ki batray ki day bet ki ba la thung ki long hai bat nakaliang jungi ngisim ba lesi ka ni ka department tang jong ki high level bala penyai da ki high level ki buri ya ki kerteng jong ki buri ki batray hak tu department bat nakaliang ka jungi nang ni ka senjam ni katkum ka procedure katkum ka rukam ni ngin tho saka first appellate authority lembak kata first appeal katkum ka section khandai sab parawan jong ka RTI Act but harin kata pada ngisa tho no sapoka chief information commissioner makani hi kadai kejing persyang ban buri
But kani ka jubab ka bangiyo kani ka incomplete reply jong ka RTI ka ba nakaliang ka jong apan. But kajin khot ka jong menta ban kerennya kani lembaga patay ke bor. Upay ba uli mentit. Maka dia pisau upay ba. Kaba kani ka department ka seal. Te upay ba udon hok mentit ba kani ka department ka pendon kumno ya kani ka pisah ka jong upay ba. Ban andang ila yo yakini ki pendet yakini step ki jongi kat tung gurukom juga RTI ila pun kre yo ka ya ka final step bangin sim rada kani ka department kadang persiang ban buri ban penken ya ki kendon juga RTI arjarsan bat kumbagi tibi hangke ki breu ki tap ya ki bagaimana ki be ki ya ka bagaimana la penyak be tang da ki breu bana lor bai naduk ki minister ki don ketiban tak beri ni ki beri jongki nak bentak kata vote bank politics ka biyong ki obsaru ki don bentak ban tap naman baling orang pikim note ban ai kerteng mak kitip kan sami ka kerteng juki bahaya ki bahasan ki jongki khon ki khti ki jongki nak kata daw ki persang borba ban buri ya kerteng jongki ni ki nong trai ki bala tam dari spak ngot ki bat yo kam hang ti hapo Secretariat Administrative Department jonga Nazareth ban kani rukam ka ba le si kablong persya ka ba kabam khoi bat kumangila kularin naru bastang bangin sedang man pun khoi yakini ki kunrum kunrami ki jing bam le hok jong ki department ba fair ba sedang na poka SAD Nazareth pada pika regular casual worker scheme 1996 lawan ra ya ka nakabentaban pay ya kabha kamiat lani katakan job security jong gini kiba tray sa tray do jong ka lada haka hakikam sarkar ki department sarkar ban nakaliang ga jong hing yong ba ngisyam ba kani ka department omde tang kani kiba bonru kila kum joi kani ka department ni kumbal alam kapen kanya ka RCW 1996 namar ba kakum ka RTI ka bang ilayo habang ikeli manging yong aya kata ka list jong ki beri ki ba la punkup kerdan kum ki RCW ki a yang ki digin repo teligi kerten bat ya kini ki og ba ki dei ki bala rungkam ho arja khatlai ban la pen scam RCW ya ki ho arja arfolai lembakan notification jong mulai teri umaj arja arpusan pi henry ka jingkali ka bimi menta ki ba bon ba ki bala parat suppose ki bala teri po Nazareth shwau arja khatlai ya kini klem punkup bor kum kita ki RCW sisi do klem punkup bor te ladaka hasil katriat makani ka RCW kami dapat personal department ka personal department do kadon hapo ka hasil katriat ni lada hapo sekretariat di pimla ban penbai kini min kami linti kum no ki department ki kamdon chapo outskirt ne senong kondong pi to kan ni kalong kai ka ba sosi ba bat kumba la krenda uno ai kitin juga sorkar ba hakin ikinet sini ba yaki RCW ngin aino san 4% kataka ba tungkam haki permanent post hakajin sisa ya kanil ada keren nadu 1996 ka RCW ka knai spak knai pro wangum no anda ki bri kila dap ki batri casual masterol lada kila dap shipo snem gajing syakri gajongki dei ban penkup boram penkup kerdan no iki kum ki RCW lada ki regular casual worker kenapa ono weng shu iki kandon kata ka job security iki bakila ban basa ban pe iki ya ka yeng sam gajongki ban kadi ka RCW ko ba ya ki RCW employee kiba hapo shipo snem ka service dei ban siu iki da ka skill wages but yaki ba tray shipos nam shajarong kini ban siyo ki daga highly skilled wages but yakini ki RCW kini ban yoru yaka maternity leave ki children's education advance ki festival advance kita don ki criteria but kumakaran mana ba lada ka like ka post permanent 100% dari ban bang yakini ki RCW kini ki kendon baro ki bal adon lupa na 1996 la pen kenya ki MM pet
daki department ki babon but ya kani ngin sawan rai pin black and white lamba ki RTA ki ba ngin nang yai beteng ban file ha ki department ki ba per krang ba ngin la ban weng ya kani kan nepotism ha ka tungkam sarkar pi namar ka jing sniaw ka jongi kani kan kare kani ya ka tulap om dei basio na ka pla jong rushman lenen na ka tulap jong ki officer ne ki long hai lenen na ki tulap jong minister ne MLA la siu bai na ki exchequer no pa ba bai te ka ngidon ni ka hok bandawa ya kata ka jing khut jing suba haki rukom thungkam ba ka jing bot renti ya ki notification ni ki an ki kendon ki ba sarkar hi ka penmi na ka por la kam trikam kam don jing mut ka leta ka dan ka spirit kam dan te la dam don ka spirit ka leta dam don jing mut ai te ka ni ka jing khwa ka jongi ban pen sneu man ta ka jing mi